long ka ho mynta ka sngi ïa don hangne ha kper mo namar mynta ka dei ka por thung por tiap ding skur su mo sdang wei su kyrkieh kyrkieh kam bha sha kper. Ho te mynta sngi ïa don hangne ho la sliam mo nga ruh ym ju poi lum shuh shane te mynta sngi ïa don hangne ban thung ïa une u phur peit kumba phi la ei don hangne u kalom hangne. Te khyndiat ho shuwa ban ïa poi shakhmat bun na pdeng sngewsih mo kiba comment ba ïa kyllei ïa shano ri ba ka shnong phei ïa bun kiba ki don ki bym pat tip ho nga la dei batai ha kawei video tang ba dang don hi pat ki bym pat ïa tip ruh mo te mynta ka sngi batai bha nga me chai ka shnong ki don hano ïa namar ka don ruh ïa ki khana malu mala mynta ka sngi shu batai shuwa malu mala namar ba kynmaw bha shuh mo te ngin sa ïa peit biang ngin sa ïa batai biang pat ha kawei ka sngi. To ïa ka jingïathuh khana te ngan sa ïathuh kawei ka por. Mynta ngan shu ïathuh khyndiat ba ka shnong jong ngi ka dei hangne Umiew. Ka nongbah ka dei ka Pomlakrai, ka kyntoit kaba ngi sah ka dei ka kyntoit Umiew. Kane ka shnong jong ngi ba don ki shynir sawdong jong kane ka shnong. Te ka tuid keiñ sha Mawphlang kane ka um, ta ka Umiew. Ka poi shaduh Shella ne ka Umiew jong ngi. Nangta ngi shong ha trai jong u lum Shillong. Ka don ha trai jong u lum Shillong. Ban ong ba ka dei ka Umiew balei ka khot Umiew ïa kane ka shnong mo namar ba ka don kane ka um hangne. Ki don kita ka shynir sawdong kumta te kane ka Umiew hangne ka don kane hangne. Phi la ïa trai ba ïa het lieng shong lieng ïa. Kim shong lieng shisien mi ot kik ha jrong ha jrong lieng ha um. Ka dei kata ka Umiew. Ka wah Umiew. Nangta keiñ kane ka shnong jong ngi ong ka don ha syndah jong ka Kriam Pahsyntiew. Trai ruh khoit ka sha ïa tip shaphang kane ka Kriam Pahsyntiew. Oh, katai ba don Pahsyntiew ka la ïoh ka Nongkriam tang ba ïa jan ïa dei markham. Long syndah te. Ka khang tang ka um kane ka um kaba tuid ne na Umiew ka dei kane tai shilling. Te ngan sa ïathuh khana pat ha kawei ka por shaphang uti u Sel Lapalang ba shah pynïap mo ha lum Shillong. Te ho khyndiat tok mynta mo shuwa ban ïa leit thung shatai te ngan shu kren pynkynmaw biang ïa phi sha ïa kane ka Cure Skin. O lehse bun trai na pdeng jong phi sha ruh ba la thait tama namar ba nga khlem peit bha re mynta kane nga mut tang lai bnai. Tama hadien da la peit bha ngi ïa kut ba shi snem beit ngi hap ban leh ïa kane ka video. Te don na pdeng jong phi sha ba la sngewthait ngan shu ïa ai noh khmat tok tok khyndiat. Te peit noh ïa ka jingthung jingriap ïa mo. Te ho nga hap ban batai ïa kane khyndiat. Mynta ho kumba nga ju ong mo kumno ban ïoh ïa kane ka apps phi lah ban download na Play Store hadien ba la dep download phin lah ban sa sign in ïa hadien ba dep sign in phin sa ïoh ban chat bad ki dermatologist ki doctor te kiba la long expert bha mo. Te hadien kata kin sa analyze ïa ka dur khmat jong phi sha kin peit hato don problem ïa ïum te kin batai lut khoit hadien kata kin sa phah ïa ka customized kit ïa ka dawai mo kumti kumba nga la pynei ïa phi sha. Te hadien kata ruh kin sa leh ïa ka monthly follow up hadien ar taïew kin kyllei hato la kham ïahap la kham jem ne em ka ïahap ne em ka bad ka snieh doh jong phi sha te. Te hadien kata ki leh ruh ïa ka diet plan mo free ki leh ïa kata kin batai kaei ba dei ban bam kano ban die um ha ka shi sngi ïa. Te hadien kata shuh shuh ruh kaba kham sngewtynnat lada phi order ïa kane ka tiar kin ym pynslem re tang hapoh ar sngi ki la wan ha kajuh ka por ruh ki leh free delivery ym donkam ban siew ki ïoh free beit. Te o phi sha ruh lada phi kwah sa ïa check ka link ka don hapoh description nga la pin ruh ha comment. Sa apply ruh ïa u code mo Riba 100 ba phin ïoh duna dor eh kati kane. Hap pynei beit ïa phi sha ban da la thung ba la rah trai nangne. Ngin sa buh kein ha ka nur kaba la noh sboh. Te ngin sa pynei beit ïa kata. Ho kumne thung ïa une u phur mo kam dei ba suk bun sien shi ong ba u phur riam dor bha. Namar ba ka rukom thung ka jynjar bha peit ïa une hangne dei ba la dep thung ba arsien. Nyngkong ngi shara shuwa da shu ing kumti don shatei shaneng ngi shara. Hadien kata namar ban ih ha shara la bun palat ym heh shuh re. Te phut noh ïa ti shara ban ïoh kein hap ban thung ne ban kalom mo kyllain ïa ka sboh. Ruh une u tynrai te thung biang hangne peit mynta kein hangne u la heh ryntih beit shrom. Namar la ih na shara don barit don ba heh te da kumne pat la kalom. La ïa heh ryntih phuh ruh phuh ryntih man ryntih te ta ka daw ïoh dei ha kajuh ka por. Ho lah ban don wei al mo ba kham slem ban phuh ruh. Te mynta ïa phut noh hangne peit la phut nga me hangne mynta. Ngin phut lane don ka lum ba la puh shatai. Te ngin rah pat shatai ban thung. Ka rukom phut ruh ym dei ban ong ban jynrut beit ïa une, hap khlong ïa ka khyndew ban lait pra te ka sboh mo. Ta la ïa rah hangne peit ngi thung noh, peit tai shatai la dep thung lut ne sia ki player thung hangne. Ba ïa khlaiñ ma mo. Ta hangne hadien ba la dep thung hadien katno bnai ne katno taïew ne ban long ne. Shim batai. Ne hadien ar taïew. Te la donkam ban sumar ban ba un bha un heh kloi. Te ngin ai kin da ka eit syir. Nangta ruh kpei ding. Nangta khyndiat kti ka eng kti ki ong. Ka eng ba. Ka dawai sboh mo shu ong beit dawai sboh. Te ngin hap ai khyndew shuh namar da la heh te dam ai khyndew dam skhiam rong khlon shini shiti um bha re. Te ngin hap pynskhiam bha kein. Te hadien. Ha? Te peit ngan thung noh nga mynta hangne mo. Te hadien ar bnai kein ngi la sdang ban ïoh phul ba phuh phum. Te don bok ba un bha, un heh, un i bang bha, phi sih ruh kein da phi ïa kwah dang sa ïa wan shim te. To, ha, ong de. Peit, ei noh ban thung kein. Peit hap krait kumti kane ka sboh. Un shong kein kumti hapdeng. Ti tap khyndew kein ti ruh sawdong. Tap khyndew ti ruh sawdong khnang ba un lait khlon. Un heh kloi kein. Tang hadien ar taïew la heh krek. Tang kumba ong mo. Tang hadien ar taïew ñiañ ne u la long. U la long de, u long de, u la long lypa hadien ar taïew hap ai khyndew biang ne namar mynta shu ai ne malu mala hadien ar taïew hap ai sboh biang. Ai khyndew. Sohphlang. Ta sboh, eit syir. Ba u nang bha shuh shuh. Te ngi thung noh shuwa mo. Te mynta mo wat la hapdeng jong ka jingslap ruh hynrei ka jingtrei shitom ka ïaid beit shait shait. Beit te. Bah Mon. Beit nia ruh. Bah wei te ban trei phai dur ba phai beit ka dien. Peit ne shane ba la ïa dep thung. Ti ruh ne ne. Peit don hei ti ba la ïa noh ti ruh tang ba don bok hei ba la slap. Ka step u la ïa ïeng biang. Long u la ïa im. Te. Ti. Te mynta nga ruh ngan trei lang hei ruh nsi peit katei la jing. Trei lang hei duk ni. Duk mani hei hei nga la wan shet bam shi ïeng. Te nsi ti. Ti trei shitom. Kani ïing rieh slap ïing ni tang bym don ba rieh slap re dang ïa trei beit shait shait namar la por ruh jan miet. Ti. Te to. Buh shuwa mo. Te mynta ngin ïa bam khrui une u sohlah. Wat la ngi don hapdeng jong ka jingslap, don hapdeng jong ka jingslap na. Ya. Bang neng dang sa lah pynshait nga. Pynshait phei myndong. Pynshait phei kai. Ni dei sohlah put ma. Long ba la long. Um put le. Nga kham sait de namar ba. Ki ong da dei ba sait sohlah, shet bang ha tu de. Shet lang ba dok khyndew. Te ka daw ngi shong hapoh ni trep ba stap ka terpal ban ïa bam kiaw. Te ba hei ong. Ba hei. Deng ïa biskot. Ah, deng. Biskot. Bam im nume ba bam. Bam bad muli im. Biskot im. Ta ken so ni u. Sa khan ka sei. Ba long kum ka dawai mo. Hei ba sngaid ïa hap ken bam ti. Hei ba sngaid. Oh, kan. Ah, bam na hei. Tei ruh ba dei ba la bit sboh, la ïuh la thung shuh, dum ne nang bang shuh shuh. Bam shuh ne u biskut, mat, phi bang ba, mat ne. Mateng. Mateng ah. Biskut ruh bang ta sola pat biskut ba ding lung. Eh, kano wat nguid ym biah ma? Ha? Wat nguid ym biah dang. Te mynta bam ruh i la ïa diap te kane ka jingthung ruh la sah stang ne hei shi saw nul ne. Sha ding ïa pyndiap mynta. Te ka video ruh kan dei tang katne hei, khublei shibun ïa phi sha ba la ïa peit kut ïa kane ka video haduh ba kut mo. Lada don na pdeng jong phi sha ki bym pat dep subscribe ïa ka channel te sngewbha sa ïa subscribe. Te sa ïa share, like, sa ïa comment ruh. Te tang kumta hei, khublei shibun, bye bye, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.